Wala ka di kayom komputer slap hang ne po abri nu tram penpan kadeng chung jing ki ILP kala nang klang su ha kini kisni bat ya kan ya la sakhi lingba tang tho jing dawa ILP ki bala paw ha ki dak shin chung kendro ha ka shno molai hi pro koi kini ki jing tho dawa ILP ha kendro class down po shlo ve point mo yogrem tar shadu shapo kendro skol ba puli ni hu bat kumchu shadu shapo FCI la suba bayani ka kam tho dak kan ro man dawa ILP la le dikit khot jong khasi student union nan KSU man la ya thu ru ba kala don ka je ting khu apning ki khot jong KSU man ki pulan jong ka molai shum kan ro ha ka be do kan ka chincha ar ki khot jong KSU molai circle class akam no ha ki board jing pulan henry la plan no ki hedin ka tu kan kan ta haden ba kinong lam jong ka KSU sink mi harun khat ba kinong lam jong KSU molai circle kil awan bat jakran halor kumpan kincha ba ka jinta wa ILP hapo chala mi khalia kala sedang nedu snam ka khandai spa nyo popra bat ka blaya tar hadu kini kising bamta bat ba ka sarkar jalaru kam simala un pentri kam ne pen hon sinti ai khajin kwa jong pat ba halor pen pentri kam ya kane ka